Ningkong na syabe ko hanmen ko para ngas ngeu banai ka jing khoblei Christmas basuk yapi baro aiba u Jesus Christ ubalakha hagan ke perthei men arajar arposaus nem menshwa enka biang hagdanut kajunga kajungpi hakaying kasem kajunga kajungpi hakabalang kajungi bat hakayim lang kasalang pada keperthei baro kawei mangamapi hakane kamit ngidei banong ban ngidei ban rai halade bangimsha bayau Chris enka tang hakita ki krip ki bangashna haying omdei ban kha yau Chris haki krip ki bangishna hapo ying mane Henry nginsha ba yau Chris enka hakidanut kijunga bat kijongpi kidanut omdei kidanut mau Henry kidanut kibadap dakajeng I jong oblei kadanut kabadap dakajeng isnei ke jong oblei kadanut kabadap da kajeng map jong oblei kohan men ko para kat kinikisnem mangamapi ngilarakhe yakas ngikha jong Chris ngihaban keli yalade kane kajing keli ha kane kamit kabamenta hato hakine kisnem kibaladep bangala rakhi ya kane kasngi kha jong Chris kabangi khot ka Christmas lakhanem yau Chris hakadanut jonga lakhanem yau Chris hapo kaying kasem jonga kumukpa pihaban keli kane kajing keli kum kakmi pihaban keli kane kajing keli manga kumulungdo ngahaban keli kane kajing keli mapi ki kun samla pihaban keli kane kajing keli haba pi keli kane kajing keli ko hanmen ko para ngihaban pej hato yau Chris lakhanem hakadanut kajunga bad kajongpi ni kajing rakhe jungi ya kane ka Christmas kasu pulom weyusnem hadin weyusnem lada kane ka Christmas kabangi rakhi manusnem ha kane ka mit arpusau tarik jong benai December lada emsem kha ya Chris hakadanut kajunga kajungpi han rengi rakhi kita ka Christmas ba ya Chris lakha tang ha ka sengoj na ka krip ka bang yong kapulom ko hanmen ko para hakine kisngi habangilej syakisor na kinongba habangilej nakaway ka jaka syakaway ka jaka habangirung nakaway ka ying syakaway ka ying ngiyoi bangishna ya kisyang oj lane ki krip ka bangi ong habapile sayo habapile sagino gino gijaka hakine kisngi ki bamanta mensisngi yolese hakine kisngi ki baladap kat bangirang pankre na kebanta ke Christmas ngiyoi don ayu ngiyoi kay haki surok ngiyoi ki hakidukan ngiyoi ki ha kiying kisem kibangi pankre ya kane ka krip ngiyoi tanggadur jong Santa Claus ngiyoi tanggadur jong kito kijing ais ngauba ka Christmas ka bamentang ngilabanong u Jisu ngilabu hakendong u Jisu uladon hakendong u Jisu uladon hadin jongi hakmat baro don tang Santa Claus hakmat baro don tang kito kijing ais ngubha hakmat baro don tang kijing muja yolesi don napdeng jungi ki basyong hang ni ngiwan ban sim bentah kamas ke bekut ban ngilapan ko jeladi haswa ba
ngin sedang ya kanovena ban ngiyaj ya kerol menta kamas ke bakhoj ingila pan khoj iladi lengba ka sakramen jong ka jingpen yasuk padut rai ulama bagi pop ki junga ka jong pingila khoj yolesi kat bang idang don hang ne menta ka khlemat yolesi don na pedeng jungi ngiong batang suwai kamas ngin yamuja hakawei pad kurkom om ka jing muja ka bau kris ulawan ra na ka banta jonga bat jong pi sisa kohan men ko para kamde ka ba ngakren kai hanrei kade ka jing sisa ka ba manga ka ba mapi ngi yo i yole se mapi ki ba song hang ne pila yo i yakine ki ba ngalajer ne ka ba ngalong hanrei yole se ngim sem poi perkhat Dei nama terkedau kohan men ko para ha kane ke janmet ngakwa ban khot ban wer ya pi wei pai wei bat ya lade rukum jo ngi ha ban ong halade kumbang ong menne ba yau kris menta kasnem en kha ha kadanut ka jonga ha ka yeng ka sem ka jonga ai bo ne kris un he un san ha kadanut ka jonga ka jongpi un he un san ha ka ying ka sem ka junga ka jungpi ladangi ong baladangi sha bau ne kris un he un san ha ka donut ka junga klempep ngan sa em ka jing em ka bakhoj ngan sa em ka ta ka jing em ka bau kris ulahi kai yang aban em ka jing em jong ka jing ij yalade ka jing em jong ka jing ij ya ki wei ya ki hanmen ki para ya ki lok ki jor kajeng ej ya ki to ki breu ki badan kam kajeng ej ke basisya lada ngisya bau kris un he un san hakadanur kajungi kajeng yelong ka wei hapo kaying ka sem kajunga kajungpi kan sawan urlong kato kajeng ya pat kajeng ya pra kato kajeng bom ya sutho jingmod hapo kayeng kasem hapadeng ukpa bat kami kinjar ngai ladang ngisha ba kris un he unsan hagedonot gejungi ladang ngisha ba uneu jisu kris ubang yerekhe kisngi kha jung menta kemet en kha hagedonot gejunga gejongpi kohan men ko para kane kede gejung sisa ba mangawapi ngihaban sha ba kris en kha ba un kha hakadanut ka jungi bat un he un san hakadanut ka jungi habangi pe hakai melang kasalang ro kumju ngiyo i ba ka partai politics jungi menta kadap da ke jing snu bahar rukam kadap kawan ra tang ka jingi si tang ka jingi keno mar kaliang ka jing keno highway ka bang yong yakawang kti mar kaliang Henry ladang isya bau kris Jisu enka ha kidanut jungi ha ke yeng kesem jungi ha kene ke partai politics jungi kine baro kin sajar ngai yole se don ki basyong hang ni ki balong kita ki politicians lene ki bas ngau tenat ha ki kam politics pidei bansha bau kris us im enka ha kidanut ke jungpi But mapi kum kita ki politicians pidei banang penhe ya Jesus Christ ha kakam kabapitrei. Ai bo Christ ha kakam kabapitrei unlong usim. Bados im un sasansar ya kakam ka jongpi bad klempep ki wei ki ba yatre lang matpi hapo kaying kasam politics kin yop diang yau Jesus badus im jong ka jingsuk. Yole se don apdeng jungi hang ni bat ki bayos ngau ye kena kasur ki batrei na ka banta ka roy ka par ka economics ka bangiong ai ba kata ka jingkerman jong Jesus Christ kan urlong ha ka jing im jong pi ai ba kata ka kam ka bapitrei ka wanra jing lai loj ya kito ki badan kam ka jing lai loj ai ba kata ka kam ka bapitrei kan wanra jingkermen ya kito ki badu jingkermen ai ba kakam ka bapitrei kan pendap ya kito ki breu ki baduna ki baduna ha ka im hapo kaying kasem
kajing dap kajing biang hapok ing kesem kebang ngamut baong kebang ngakwa banong hapi lada manging ilong kita kinong trei hakai melang kasalang ko hanmen ko para ngidei bansya bau Jisu un long uta unong sensar ya kai melang kasalang om dei kadunut bakwan lanot jonga om dei kata kajing kwa raha jonga hanrei aiba uneu Jisu ubawan ra ya kata kajing ya long kawei kan sensar un sensar ya kedonot jonga ban manga kumutau nong trei hakai melang kasalang ngala ban wan ra ya kata kajing ya long kawei ladang along unong trei naga banca kajing imen sim ai ba kajing trei jonga ko hanmen ko para kan wan ra kata kajing penem ya kaman sim jong kiwei baki we kinyo jing mentoy naka kam ke bangat rei naka kam ke bapit rei ai ba kata ka kam ke bapit rei ha ka jing penem ye kimen sem kan wan ra jing yamap hapo kaying kesem jong kito kiying kisem bom don jing yamap ai ba kata kam ke bangat rei kumuta unong penem ya ka kam mensem kan wan ra ya ka jing yalong ke wei ha ka to ka yeng kesem ka badon ka jing ya pat ka jing ya pra ka yeng kesem ka bom don ka jing ya suk ka yeng kesem ka bom don kata ka jing yalong ke wei ko hanmen ko para ngihaban kelis saja sen hato mga kum utau politicians ngasanem bau Chris and ka hakakam kabangat rei ni kijing kwar hai ladi lakha hakadonor ko jonga kumuta unong trei hakayo kakot kumuta nong trei hakai melang kasalang kumuta nong trei nagabanta kajing imensem ngisya bau Jisu and ka hakadonor ko jonga ka jongpi ni ngisa ya kijing auria jong kana kapertei kajing skubha jong kana kapertei en ka hagedenot jongi iwei paiwei kohan men ko para habangi puli ya na ka kitab jong prophet Jeremia kalanong ka Arab khundai kalain ka khatwei ka bang komne ngatep ya kijing tmu bangadon na ka banta jong pi kasaindur na kabanta kamanbha kajongpi om na kabanta ka jingsneu ban ai jingkermen bapura na kabanta lashai ban lashisngi ngan ong bayang sa jisin kine ki kenten ki ba o prophet Jeremiah tho hakalanong ka Arab khandai khadway na ba ngatep ya ka jingtmu na ka banta jongpi ka saindur na ka banta ka jingman baha jongpi om na ka banta ka jingsneu hanrei na ka banta ka jingkermen ka bapura na ka banta lashai bad lashisngi kine ki kenten ki ba u prophet Jeremiah u kwa yanga bad yapi bangen snutho ba yau Chris lakha tang na kabanta jonga ba jongpi kajing wan jongu hakane ka prathei kadei tang na kabanta kajing tmu jong kajing man bha jonga ba jongpi om dei tang ha ka banta kasni hanrei na kabanta la shai ba na kabanta la shisngi yau Chris lakha hakane ka prathei om dei tang na ka banta om dei na ka banta ka jingdo jingkerman hanrei ka dei na ka banta ka jingkerman ya kito ki bado jingkerman om dei tang hakane ka sngi ka banta ka sngi Christmas hanrei na ka banta la shai bad la shisngi lada manga mapi ko hanmen ko para lada ngis ngil thu shisha ya kane ka smith Christmas bat ka sngi Christmas ya kane ka jingkha yo Jisu ha kane ka partei ladang ngis ngitu sisa ya ka mining jongka ya ka jingtmu jongka klempep ngiyo ya kine baro kiba u prophet Jeremiah ulatho aga jingtho jungu kadei
nak banta ka jing man bha junga ba jungpi ka bamanta ka sngi balashai balashisngi ka dei nak banta ka jing kerman ka junga ka jungpi nak banta lashai balashisngi den mata kalau sa jisin ngakot ngawerepi ai ba u Chris enka hak donor ka junga ka jungpi ha kita ki krip ki bangilashna ha ki jing snubha ka bamangama pi ngiyo habangi rekhe ya kane ka sngi kha jongo Chris kohan men ko para kane ka de ka jingkhot ka junga ka jungpi ka jingkerpat ka junga ka jungpi ya pi we pai we ba ngi de ban puson shisha shapang ka jingkha yaw Chris hakane ka prathai hoi klampap lakha ya u 8,000 snem menshwa nyong house snem banengkong balas dang ya kane ka prathai lakha ya u snem banengkong mo ka jing nyau jingi ya kita ki snem u snem banengkong lakha ya u kat kene ki snem lakha ya u hai Kayu tangha gejing auria tangha gejing snubha tangha gejing mentoy jongi iwe paiwe Henry ngi habas ngutho bang haban pediang ya kane ka jingkha yo Chris ha kane ka prathai de tang na ka banta jongi kibala sakma tang na ka banta jongi kibala sakma ban lumbiang yangi kibala sakma ha ka yin khoj ikentang ka jong blai ban yalam biang ban panpai biang yang abade pi ki belasakma syakelenti ke babej yau Chris lakha ban wat nak banta kitu ki balaja u Chris wan nak banta jengu Henry ula wan sakana ke prathai ula shem ya kata ka jinglong breu ka junga ka jungpi ka dor ka junga ka jungpi tang ban don rengkar ban ngi tang bau yo ban ya rengkar ban ngi namar ba usutho badu tip badu layo i banga mapi ngilayai sakma ban wat yangi ke belas sakma u Chris wan sakanak prathai u kwa ban penlai loj yang abade nakapop wan sakanak prathai namar ba ukwa ba mangama pi ngin lai loj naga jing sneu jong kana ka prathai naga jing dom jong kana ka prathai naga jing auria jong ka jing em jong aba jong pi kiblei thau kimla ban yarab ya pi ban kersan ya pi ban pelai lo ya pi naga jing temrau ke ba pi don naga jing em Henry tangu Chris kajing it kajing sok kajing u kabalabat penlai lu je pi ko han men ko para ho yole si habangi pe ha kajing em prathai jungi ha kajing em jong kana kamet ka jungi ngim yo i yakine ki bo ya ka bor jong Chris baula ban penlai lu yang abadi pi han re tang kajing nget kajunga kajung pi kabangila yo pdiang yu tang kata kajing senia kajungi ya ka bor kajung u tang kata kajing pdiang jungi ya haka donor ke jungi haka jeng em jungi haka yeng ke sam ke jungi ngin sayo ya kata ke jing lalut ke bapura naga pop naga jing auria jong kana ke prathai naga jing satem rau ke jing sate kum jonga jong pi ha kikam basniu kohan men ko para kane kare khbor ke ba Chris ukwa ban pasiau ban pasat ya pi ha kane ke janmet den mat ke dau Toking ngin raikut hakane kalimat bad hakane kemas ke bekut ke bangiraki ya kana ke snikha jong Chris hau neus nem hajar pusau ai bau Chris enka do hakada nut kajunga kajung pi hakayeng kasem kajunga kajung pi hakite ki krip lane ki sing ot ki ba ngishna haying ne hapo ying mene ha ke jing sngo ba ki ba mangama pi ngin sale ne ki bangila plan kine ki bangila thmu ban le hadin kane ka mas lane ha ki sngi ki ban sawan ngim dei ban sha bau Chris and kha ha ki kum kine ki jaj Henry ha ka danut ka junga ka jung pi ha ka ying ka sam ka junga ka jung pi and yoro yo Jesus Christ